ka Portugal national team kalong kumno hakapor ba Ronaldo udang kena Ronaldo layok ban mi madan ningkong nakabenta ka Portugal hausnam arajar lai hakapor ba Ronaldo umpadon ka Portugal kadang yorong tang lai teli ki World Cup bat lai teli ki European Championship bat kampat job kanu kamajor international trophy ka Portugal kedai keri ke batlot pa hakipor ki ba mensua ka kham klain tang ha ka World Cup khat dai spa repunreu ha kanai ka World Cup ka Portugal kalawan ha kerdan ka balai ka Portugal ka yorong tang ha ki lai teli ki World Cup thausnam khat dai spa repunreu khat khandai pra reu bat ha ka World Cup arajar bat ka yorong tang lai teli ki Euro Championship lande ka Euro ha ki snam khat dai spa khandai pheu chanang bat ha ki arajar snam chapo ha ki ne ki snam ka Portugal ka don katu ka nengut kirang yalakai football ki badon sap kaba kentup yaki klur yalakai kum Luis Figo Rui Costa bat Udiko ha kini kisnam baladon kini kirang yalakai football ki badon sap ha ka Portugal national team lakhot yakane kapor kum ka golden generation ha kata kapor badon kini ki players ki badon sap jong ka Portugal kalapoi ha ka semifinal ha ka Euro arajar henry ha kane ka jinglakai semifinal ka Portugal kala syarem no ha ka France kane ka jinglakai kadang pensakan mau ya ka Portugal hadu kine kisngi ki pamenta ha ka Euro arajar sau Ronaldo layok mi madan ningkong ha ka jinglakai international tournament lapan long ya kane ka Euro arajar sau ha ka ri Portugal bat ka Portugal ha kane ka Euro kalapoi ha ka final henry kala syarem no ha ka ri Greece ha ka jinglakai halayeng na ka jing syarem no ka Portugal ha ka Greece ha ka Euro arajar sau Ronaldo ulayam ketang na kane ka jing syarem kapapen pau ba Ronaldo uik ya ka Portugal national team bat udah kwa ban penjob ya ka Portugal ha kane ka jing alakai nado ba Ronaldo ladon ha ka Portugal kelala ban yorong hadu ndreu sen ha ka jing alakai World Cup kumju ru kelala ban yorong hadu ndreu sen ya ka Euro ha ka jing alam jong Ronaldo ka Portugal kelayok ban ra ya ka Euro arajar khat ndreu kane kadai ka major trophy ka baningkong na ka benta ka Portugal kelayok ru penyalakai hadu laisen ha ka Nation League bat nak ki laisen ka Portugal kelayok ban ra arsen ha ka por ba Ronaldo umpadon ka Portugal kadang yorong tang laisen ha ka World Cup ha ki nyop san teli ki snam nadu ba Ronaldo lami madan ningkong na ka benta ka Portugal hausnam arajar lai hadu kine ki snam ki ba menta Ronaldo ulah kelalong kum orang yalakai bayok tebun kultam na ka benta ka ri warla ka por kelajan ya Ronaldo ba unsa syong thaino na ka jing yalakai football ka jing alam jong u klapen kelai ya ka Portugal hadu menta bat kirang yalakai football jong ka Portugal ki barang kam kena kibut ya ka nuksa jong Ronaldo nado balawan Ronaldo ka pertai barak kewei kelayo ya ka Portugal kum kewei kari ka baklan portam ha ka jing yalakai football ka jing don jong Ronaldo klapen kelaru ya ka rukom perkhat jong ki players ki bayala kailang ha ka por ba mensha ka Portugal ka kerman ban job henry haden balawan Ronaldo ka Portugal ka perkhat bej ba kansa job ka Portugal national team kalong kumne kumba kalong menta kadai na kajing trestom bat na kajing alam jong Ronaldo dai na kane kadau bagi pajba nosong senong jong kari Portugal ki ik bat ki burong pha ya Ronaldo parlok tang katne ka khana ka balingkot sepang Ronaldo bat ka Portugal lada sngo tenat ya kane ka khana ka balingkot sngo pha wat klet ban like bat subscribe kublai sibun